Bun ki Briew la da Kidei ki try jylla ne ki nongleit perthei na ki weipat ki jylla ne na kaleng ka perthei ki jingleit jngoh tangi ki Kshaid ba pawnam sora kum ka Nohkalikai Weisawdong la ni ka Nohsngithiang oi kini ki Kshaid Kidei ki itynnad ba hapoh ka jylla jongi hynrei ki don ru sa ki weipat ki Kshaid Ri Lum Jaintia Kiba Bun ki Briew kim pat tip ne kim jya tren bat thana than hagani ka video ngan yalam ye phi sha kita ki jaka Kibam day tang kiba itynnad day kiba I flash bun ito one ring kat man nga pangin leit wat ya kini ki jaka jingleit hi na do bastang kas ngop tanad bat ngop her shisha kat ba fidang eno ya kanong ba bat kipat ba jong kashadin bat poi shiki surok ki ba kham snap jar pistang manyo ya ka jing sngo jong ka jing kmen bat ka jing sngo ba ha ka jingleit ka jong phi jaka ka bandung kong Kidei ka Kshaid Moopun Ri Lum Jaintia Moopun ka don hajan ka snong mutong Ri Lum Jaintia magkacngay kung ba katay po kilometer na sorsilong balapan poy siya kini ka Kshaid hapoh lai kanta alinti ka long ka basuk bat ka ba itynnad apapiyat lamba ki snong ki barit kiling thajir ngam bat ki jaka ba Weisawdong Ihab banyat kendiat man poi syakini ka Kshaid bat kajing ya kejat kalong ka balingkot kat ba pinang jan syaka Kshaid piyo sngo ya kajing sawa jong ka ka ba kham jam mat nang ta piyo I ya ka Kshaid Moopun ba he ka ba no lumpum mat ka ba khoi ba ka ka hap na jong sapo pung ka bi I jin lew ba dan pat ba dan jing sawa hynrei tang ka jing sawa jam jong ka Kshaid Kshaid kabaan kabangan pyni kini video Kidei ka Umbyrlein ipoy siya kini ka jaka hakawaipat kasngi kini ka Kshaid kadon hajan ka snong rangat Ri Lum Jaintia magkajngay kumba kanday pusan kilometer na silong bat laban poy siya kini ka jaka kabasim kumba lai kan tatam kalenti kay alam ya phi lamba ki snong ki basngan ki lom bajar ngam bat kamaryang Weisawdong Umbyrlein ka long ka ba pher ba ka long ka ba itynnad bat ka ba penjatan ka ka ba he ka no spo bat baro ki sngo bat shem makapor kala suki jai ni Kidei ka jaka ka ba pisu shong bat yo ya ka jing sngo ba bat kadu ka Kshaid ka mga lapoy Ri Lum Jaintia Kidei ka Kshaid Phe Phe kajngay kumba prapo kilometer na silong bat kasimpor kumba arkanta sitenge yai banpoy ini Kidei ka Kshaid kabadon arkardan kabadon hajan kasnong skentalang Ri Lum Jaintia kahap taga jingjong kabakraw chakapung kabadon chupo kalong kabakpuit bat kaba itynnad shisha Ringa taray kini ka jaka kalakhang yakinong wanjong okay menta ngam tatip bay kini kumta kabhaban peit bat anti kanala da ka play na khang chua ban mu ban lekai syakini ka jaka Moopun Umbyrlein bat Phe Phe kini ki Kshaid kilong ki ba pher bat kilong ki ba itynnad lada pikwa shisha banyo I ya ka jing rospa ka jylla jongi ha ki jaka jong okay bersang ru ban let shabar jong ki jaka ba pawnam nama teng ki jaka ki ba I phla bat itynnad tam kilong ki ba ki Briew kimpa chupoy
ada pitemu ban leit jngoh ya kini ki jaka stang kloi ni yeng ra ondi phong juti ki babiang pat somar ya ke jaka ini ki Kshaid kim pat pawnam than pat ktah ka pelong terpang ki di tangkum ta hakani ke video in say shem biang kloi hakoi pat ke video publish bon ya pi bro